Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877. Hajing sisa ngila pentip nadu mencisngi bangin don ka peaceful march mentakasngi te anak kaliang jongi nge ngosi ban ong ya kata namarba ngimyo ban nyolat menta ban penlong ya peaceful march alor kata ba nakaliang ka bor district administration kaong ba kadon ka huri hura sethi tengiru kajing penkongo kum kino hekai ya kibor penyat joka distrik bangi kuat ben corporate bat kibor joka ain nagapor cikapor te nakadaw ba ka jinglong kuman joka sarkar kumbalawang sekmat kanai kade kesin ke bakhado bangin dangkongo ya kibor joka ain lada nakaliang joka sarkar kampan sim ya kanu kesin jam ngimban se hakwai kapor ban penkhin ain lakalong kumno kumnoro namarba hadu manta nakaliang joka sarkar kampadon ke jipen sngau ya kajing song madan kajongi kajing thia surok kajongi kabalada la jandap artiyo te halor kadi ke benta nakaliang jonga ngapen bena ba kane kadi sin ke bakhadu bangin dangko ngo ya ka ain latan nakaliang jok sarkar kam sim kanu ka senjam ban penbiang ya kijing dawa kijongi kajing ki jopim ta kasni kadang peteng biang na kumno ini yo ya ka jingdawa kajongi ngindang peteng kajing aki hangne hi hagne ke jaka yang siap mit ngin tiap mit hangne hi ngin jongbat mit basngi hangne hi kata kadai ka arai ka bangila sim arai ka don pate ke jing penkala ka ba khnang ban pensuk ya ka yai ka yang kam tam ka bala ka sngi jong ki babon pernai kai ki district ba pher kila pen bai da ka bangin song kawai ke district hakilai sngi bat kanong rotation bai da kata ka benta